Ha ka jingjia kaba sngewpang lut kaba sngewsynei haduh katta katta, uwei u khynnah skul uba kyrteng Aibolang Marwein, 16 snem ka rta, u la khlad noh hadien ba u la shah pom pyrthat katba u dang wan phai na skul hadien ba u la dep ban thoh ïa ka exam ka jong u. U khynnah skul la ïathuh ba u dei na ka shnong Wahsiej kaba don kumba 7 kilometer ei na ka shnong Mawten. La ïathuh ba kane ka jingjia ka la jia ha ka por kumba 1 baje mynsngi ha ka por ba dang jur bha u slap bad u pyrthat u la wan tih kynsan kynsan ïa u katba une u khynnah skul u dang rieh slap ha trai jong uwei u dieng. Kiba la lap ïa kane ka jingjia ki la ker noh da ka jaiñ ïa ka met jong une u samla. Bad ka long ka jingïam briew bad ka jingsngewsih kaba kthang kaba jur. Namar ka dei ka jingjia kaba sngewsangsot ïa une u khynnah skul uba don ha ka lynti ban leit phai sha la ïing hadien ba la dep ban thoh ïa ka exam.